Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kajing yakren bat ka sorkar kamdai kajing pendam waj ong ka HNLC kinong yalam jong ka New Trap National Liberation Council HNLC kilaya kendu ya ubak pristun tensong banyak penbet ya kajing yakren bah pura keban sasdang ha ubna jeliu kumbala pau hakilat pathai kubor nakaliang ka HNLC ka kwa ban pensai pajba bakajing wan jong ka seng syakmat ban yakren ya suk bat ka sorkar kamdai kajing pendam waj henrei kadai kajing angnut banyak keren sutuk jingmut bat banyak penbej halor ki jing e kasan hima sima jong kajaj benreu New Trap kam sim don kano ka jing yuk jing mentoi simet henrei kadai na kamta ka jing yuk nong jong kajaj benreu hi barok kawai ki dikot ka HNLC lei ki laduk lepa ya ki kimi ki kpa ki henmen ki para ki lok ki khun bat ngila duk lepa tang ya ka jing kasem wat yala ka jong ka jing imru ong usan kupar nong trau General Secretary ka HNLC lingba ka kerwa balapha ka HNLC ka benrap kumba ka histori ka yatu ba habaki do li kila keni ya ka jing sinsyar na kis imjongi ngila kelalong kata ka jaj benriu ka bomdon ya ka rila jong hadin ba ka sorkar pareng kala ino ya ka jing sinsyar jong ka ha usnem khat khandai spa sau punyo ngiyai ne sa ha kata ka kerdan ka bomdon ya ka rila jong haduk mentamene ka HNLC kala penpau baki don ki jaj benriu ba don la ka jong kari henrei ki hap ha ka jing sinsyar jong ki wepat kiri pet nuksa ya kiri ki ba marjan kum ya ka Tibet Nagaland ki de ki jaj benreu ki balapan benaya lade kum kiri ki ba lightluj henrei hadu mentapat ki mlong ki ba lightluj wat ki jiru swa usnem khat khandai spa sau pra ki long stitless lane ki bom don la ka jongkari tat hadu ba kendayo ya ka jing itu na ki wepat kiri ka perthai ka jing sisa kalong balada phimyo hi ya ka jing itu enom don ba buram ya phi kumta ka jaj benreu jongiru kadon la ka jong ka khana pateng hakasan hima sima kajing angnut bat ka thong jong ka HNLC kamde ya ka separation lemne ya ka integration henrei ngiyang scam ban yo ya ka recognition ne kata kajing itu compare la ka jaj benriu khasti jongi kadon hapo ne sabar jong ka ri India ngidon kam ya la ka jong ka ying ka bas scam ka bangi la ban kam baka dei ka ying ka bas shisha jongi kumbalong ki mizo ki badon ya ka Mizoram laong susu ka HNLC ka sorkar kadon kam ban weng ya kijing e nadu tenrai ngidon kam ka khendeu la ka jong namar ka khendeu kadai ka tenrai jong ka jing im habang ngidon ya la ka jong ka khendeu ngila ban chena la ka jong ka sorkar bat yang yala de kum ka jaj benreu ka balaj lut laong ka HNLC halor ka khendeu ka siap la jong ngila ban seng ya ki karkhana ki kam ki jam ngin bat hi ya kayo ka kot bat ka sinsyar khadar halade henrei ladang ngimdon tang silengkot ka khendeu kamut ngimdon AA ngila ban penon kam ya ki marpok khendeu ki klau ki betap ki ki wa na benta bangin im yalade la ong susu ka HNLC